Hagajing lakai Super Cup Under 17 Girls Quarter Final happening ka Meghalaya Persha ika Manipur. Habo phai shakane ka jing lakai ki khena school jong ka Manipur ki leyo bat khi jar nengkong tang haga minute ka ba ar pheu sau lengba ka alwa badai labag re ka shigol ka Manipur ka tam haga kela step da shigol lanon. Habo phai pat shaka kela min ka jing lakai ka long maria khai haga ba omdon ki bala bat khi jar had bukot ka jing lakai badai lengba ka shigol ki khena school jong ka jella Manipur kilala bat lim salit ya ki khena school jong ka jella Meghalaya da shigol lanon. Baleng ba ka jing job ka Manipur kalayo banrong shaka semi final rengkat bat ka Jharkhand Haryana bat ka Bangladesh. Haga jing lakai Duran Cup ka bahap haga Group F hapreng ki artli ki kenhun naga jella Meghalaya kata ka Shillong Lajong Persha ikarang Rajit United. Bat kani ka deru ka jing lakai ka badon kambha nag benta ka Shillong Lajong pakan job kenang bagan don jingkermen mani urung sya ka quarter final. Kini gide ki first 11 jong ka Shillong Lajong haga ni ka jing lakai. Bat kini gide ki first 11 jong ka Rang Rajit United haga ni ka jing lakai. Haba phai shakane ka jing lakai ka Shillong Lajong kalayo bat pengki jar nengkong tang haga minit ka bakhat khandai lengbau roni kharbudon badai lama ka shigol ka Shillong Lajong ka tam haga kela step da shigol lanon wala ka Rang Rajit United kalayo ka penalty Henry ka klemla bat penrung ia kani ka penalty. Haba phai pat shaka kela minit ka Shillong Lajong kalayo yang ban tap ka gol ka ba ar lengbau ken start haga minit ka ba sau pheu khandai badai lama ki ar gol omdon shu ki bala bat pengki jar had bukot ka jing lakai haga ba ka Shillong Lajong kalala bat pelim ka Rang Rajit United da ar lanot. Baleng ba ka jing job ka Shillong Lajong kadang jan bani orong shaka quarter final haga ba ka don haga kerdan ka baningkong haga mid ya keng point naga Group F.